Keblai pi bro ki perlok sa season 4 lembaga ni video. Perlok ngampat snodon konten sa ngampat snodon AI ban sna video de ban pelat video. Henry namar kaweru ngadang bunkam atan. Te Henry ngamban se lembaga ni video ngakwa ban pensngau le ni ngakwa ban pasat sapi. Namar ba ki don ru ki perlok ki bala inbox nanta kila pan opinions na kaliang jonga ba ngadon ayu ban ong le dengan ban komen salor kani ka jingdon jong kani ka klam COVID-19 ba mensam snam ngilaya struggle bro sistem arajar apo how kani ka klam COVID-19 debat mentapat sajisin pat ngila sedang biang ban ya im biang ban uniu klam bat kani ka jingpang corona sama tau snam arajar apo we ngimpit kan kut lano bat lano kan lat kini ki aka baro bat kini ki jing lockdown lani kita ki jing kiu lani kita ki jing kiu ki jing kiu ha ki jing pang lani ki kiu kita ki jing yap na kan ni ka klam COVID-19 te hendai ngadon tang ka wi ban ong ba ka ai ki jing ma ka bangi i bat ka ai ka ba nga experience kata ka bangala ban ong social experience ma kadai ba ka jing ma ka long ba yo ba kan ni ka klam COVID-19 kan atak so mentally sa atak physically tiga jingma ka khama susu kata ladangi sa atak mentally sa atak physically kadai ka jingma ka ba kadai ka jingpang ka ba kham jur bat ka khama ban ya ka jingpang klam COVID-19 hakawai ka mit ngakwa ban share bat ko ban ya thu ya pi ya ka wai ka jingjie ya iwai perlok jonga ila fune nga kom to khatar beje di keli nga ba PS ani nga ngau jencar bandring mensim ngasau don jing shit ngasau don bayong keli te ngasau kumbadai baju ngasau kumbanga yo pang corona tong kuno pite papi yo pang corona pila ada test lane pi don high risk kontak bat no pila ban ong ba pi ngau kumba pi yo corona ti ong ba em ngasu ngau nomor ba hendai te ngam lejing lej ngam wan se ru hendai ngasu ngau ba kata ka jing ngapit na ki news ngas ngau ile jong bangala yo jing pang corona mar beli kasadam ru kaset nata kasuru kelaset nata ngak ngau don jing jur ba ka jing shit hapok gamen tengok onga beli pihak pan kuslai beli pihak pan buk kata ka jing mut ba pi yo corona la ni pi don kata ka jing pang pi ngau sistem tengok onga i apa kumta ka bahapin let no ban konsol ski doktor ki ba marjan bat pi la don re hospital let ski PAC la ni ki CAC ki ba don hajan jong pi te hadin ba ila le jang ta ki doktor ki la ong ba pi jong i kala kiu nata kan ka SPO2 ka ba check ki oksigen hakamet ru kala duna te beli ke ni gejie namar ba ini perlok jonga ilong panik hata kapor namar ba kejing penting kejingkran penting jong ki parlok kejingkran penting jong ki wei sepang kejingpang corona kala penlong i ba in snow don kita kejing sistem hakamet jong i te ngakwa ban kran ban ngakwa ye pi wei parlok pasnya ba ngimdai ban panik yano ru ngimdai ban penting sepang kan ka klam COVID-19 handai ka do egi badon kam kalong ba ngidi ban ai mensim ya gitu ki bayo ikan ka klam COVID-19 bat ngimdai ban penting yano ru ringi dai ban ai mensim ki ban ai kata ka jing ngau singanya ka mensim jo ki ba kani ka ditang ka jingpang nomor ba habangi ong ka ditang ka jingpang ki don ki wei bat ki jingpang ki ba kham sirkai ki ba kham ma susu ba ni kani ka jingpang coronavirus mentah ka jingpang kansar menjudon bat menjula ban penkon napa jingpang HIV ke jingpang AIDS mentah ke jingpang ki ba khama susu henry ki beliau mentah kimting bat kimdon kata ke jing ir ni kim kila ngau melen ni kita ki jingpang henry tang la ya tu kanal ni tang la ya lap pang corona kamut kelak penlong ki ban panik kelak penlong ki ban kuslai tik ni itu bat ngi yo i ba kadai tang na ke jing panik bat kadai tang na ke jing pur khana plat pang uni jingpang ta kadau ki briu kila sakta mentally ka jingpang jong ki kila kta so mentally le se le ki tu ki bayo coronavirus ru ka e ba pelong ki kan pentlot ya kamet jong ki namar ba andala kta mentally kan sakta physically te ngimdai ban penting yano ru ngimdai ban panik yano ru nri ka e ko badon kam kalong tang bangin pikir ye le jong bangin bot iki kendon kebaga health department kala ai let's say kata kejing sat hagi kiti kejing dan ki mas habang idon hagi ceka balong padba
Tetang kita ringim dai penting. Namar kiwi gijing pang ki bakam serkai kidon. Uni coronavirus le mlong khmat jong kiwi gijing pang. Te kadai tang kata bat sakawi ru ngakwa ban ong ba ningkong ni dai ban long healthy shwa ka mindset jongi la dangi long healthy ka mindset jongi kemut kita gijing pang le kinom la ban atak ka met jongi. Mentala pi don lupa la pi buk lupa kata gijing pang coronavirus peniap pi dan corona pin sayo coronavirus lada pim don lada pim hajaka pin nom yo pin sayo nomor belai pila don lupa kata ka jingmut dah po ka jingmut jing perkhat jongpi lada ka jingmut jing perkhat jongpi ka scam ka klan ba pinum yo coronavirus ba coronavirus nom lak ban shimi ka jing im jongpi nom lak ban penyap pi kemut pinum yo jimpang coronavirus hiru lanu andai lada pim scam ka jingmut jing perkhat Pitrot ke jing mucing perkat pisngap ke jing penpanik jong kiwei kemut tang kata pilak ladon ke jing ma ha ke jing im jong pi te ngakwa ru ban pen ken mau pi le se ke bajie haus nam arajar arpo ken mau ba ha ke po bu doktor sailo uyap bat ki declare ba uyap na ke jing pang covid-19 lada pitang ken mau ki briu ki badon pen khana sabar ki bom pen khana hayeng to le segitu ki briu ki baru spa ki badon pen khana sayeng kala suk iki gilit pen khana sayeng ave gini ki briu ki badon pen khana sabar la da ki sam sabar da ki shwa ban lit pen khana ki pet shwa na po jing khang yet la ne pet shwa na po ki pet su shwa to don briu am bayat sabar la da don briu bayat sabar ki numut chu ban mi sabar ki numut chu tang ban lit pen khana nomor beli kala don ka to ko jing mu jong ki ba yo ki ya kendu itu ki briu yo tu ki briu ki don coronavirus haddu kata ka jing ting but Doktor sailo num yo hiru tangga jakaban tep kejing struggle ke pasir kai sayo ya kata ka jakaban tep ya kamet jong i te mudur pi kai ke penlong ya gibriu kai ke penlong kai ka mindset jong gibriu ne kai ke penlong hadu bakim da syap ting hadu katau put te hatu omde ke jing mucing perkhat jong i hatu omde ke jing penpanik hatu omde ke jing penting jong no te deileng bagan ni kadau ngakwa ban kentu ya pi bangim dei penting ngidai ban pikir tang bangim dai penting ngidai ban sumare la dia andai ngidai ban klan ke jingmut bangin yo coronavirus bat coronavirus unum la ban sim ni ke jing im jonga bat jong pi la da pidon kata ke jingmut ke bas scam la dia utau coronavirus utau jingpang klam covid-19 unum la ban rung ha kamet jong pi bat unum la hiru ban pentelot ban pentron ya ke bor jong pi namar bah ka jingmut jing perkhat jong pi kelak klan lupa la da ka jingmut jing perkhat jong pi kelak klan ke kamet ka phat jong pi ru ka klan te la kamet ka phat jong pi ka klan kemut kita ki bor ki ban yelek persyak ka bor met jong pi ban yelek persyak kita ki jingpang ki ba wan ha kamet jong pi ka klan ba ba klan kemut don jingpang bala ban atak ya kamet jong pi te de lembaga ni ka daw ngakwa ban kentu ya pi bangin sange no ban penting lene ban penpanik lene ban kred ya kita ki jing penting ya ki parlok lene yano ru bat ngindai ru bat sengap kelumar ki social media andai ni dei ban shim ya kata ka ke jing sengau tu hala dia bangim dei bat sengap yano ru ka bor jing so tu jong pi ka jing perkat jong pi ka baklan ka dei ka vaksin la ni ka dei ka dawai ka dei la ni ka dei ka dawai ka ban yada ningkong AAP dei vaksin ba pi inject ban yada AAP na ka jing pang coronavirus andai dei ka jing perkat jong pi la da pi klan lupa ka jing perkat kemut la dei lupa vaksin ban yada AAP Hoi let's say apa ya dei baru covid vaksin ngam kwa ban ong ai ban ngam kwa ban ong pi ba pi dei ban sim la ni pim dei ban sim hade ngan ai ha ka bor ki so thu jong pi namar ngaru ila dia ngam pan opinions na ai la ngan sim ni ngam sim rei ai bangin so thu hi ngin don ya kata ka mon la lut jongi bangin jet namar balai la tapi syak pen bor ken mau ba kata ka dawai kan trikam pi dalai leiru namar haga jimut jing perkat jong pi la don lupa kata ka jing septing hadai la tapi sim na duk mensim paong ngan sim yu covid vaksin da ka jinget ke bas ba uni ulong kata ka atiar ban yada namta pan klan namta ka bormet jonga ban yada namta ka jipang coronavirus te kemut kata ka trikam namta ka met jong pi hadai la tapi don lupa ka tu ka jing perkat la ni ka jing artetin ka phai pi pan scam shoi ka jimut jing perkat jong pi pendon saya katakan nongrim ba naga ika daw pisim bat balai pisim te kabhai pi pensim
te ngamdon bun ketin ngamdon ni hiru ban keren ni ban pensai pi redai tang kini ki mat hi bang kwa ban ong ba kajingma ka long ba u coronavirus yo u attack so mentally sa attack physically balai u attack mentally kadai ba kadai ki jing panik bat la dangi snap ya ka ketin jong ki briu ya ngi snap ki kubor ya ki jing penting ki jing persmit jong ki wei hanrei ni dei ban shim halak de ba ni dei ban wat penia ni dei ban ti penia bat ni dei ban don kata ka bor jingmut ka baskem ba ki dei tang ki jingpang bat ki jingpang ha ka pertai ki don be ki jingpang ki ba khamsir khai ban coronavirus u ki don be bat ni dei ban scam ka jingmut jing perkhat bat ni dei ban kan mau ba vaksin nani udawai ba klan tam de ke jingmut jing perkhat jungi la tapi klan ke jingmut jing perkhat ka bormet jong pi ka klan la tapi tulot ke jingmut jing perkhat kamut ka bormet jong pi ka tulot bat la tapi tulot ka bormet kamut kata ka jingpang jing sistem ka wana ka met jong pi te tangkat ni ki kentin ngamdon ni ai ban pensnol ni ngamdon ni ai ban share bat pi rei tang ni ki jing kentu nakaliang jonga ku blai sibun